Ka dorbar bah ba lai jong ka kur Pyngrope ïa kaba la pynlong ha ka 30 tarik Kyllalyngkot 2025 ha shnong Sohryngkham ka la long kaba shongkun haduh katta katta da ka jingwan ïashim bynta lang jong ki longkmie longkpa bad ki khun samla katei ka kur na kylleng ki shnong ki thaw ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Ha kane ka dorbar la pynshongkun ruh da ki jingrwai ki jingshad na ki khun samla bad ki heprit kiba dei na ki shnat treikam bapher bapher jong kane ka kur. La plie kane ka dorbar da kaba pynher ïa ka lama jong ka kur da u Bah Halin Star Pyngrope, President, bad da ka jingkren pdiang burom lyngba u Bah Davidson Pyngrope, President Sohryngkham Unit. Ha kane ka dorbar u Pa'ïem Balajied Singh Syiem, Syiem ka Hima Khyrim, u la wan ban ïadon lang, nangta ki nongïalam ka kur ba kynthup ïa u Bah Banias Pyngrope uba la pule ïa ka riti pynïaid kam, u Bah Bansharai Pyngrope uba la pynshai ïa ki aiñ ba la mynjur da ka Khasi Hills Autonomous District Council lem kiwei pat. I long ka jan bok ba ka ri jong ngi wat lada kam dei ka ri ba heh, kam dei ka ri, kam dei ba don bun, kam dei ba heh ka jaitbynriew ban bun ki paidbah. Hynrei ngi long ka jaitbynriew ha ka ri jong ngi ryngkat bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba kham heh, kiba kham khraw ka rukom ka jait ban ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ki khun Khasi ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei ngi long pat ka im kyrpang na kiwei pat namar ka kheiñ kur kheiñ jait ka jong ngi. Ka shim kem, ka shim kur shim jait kumba long ngi shim na ka ïawbei, la bteng bad ki kmie bad kane hi ka long kaba kyntang katta katta. Kaba lada phi pyrkhat bha, ngim i pat kawei pat kaban kham bha ban ïa kane. Hynrei ban ri ban sumar ban kyndong ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kaban kham bha ban ïa ka shim kur shim jait kaba ngi don kum kawei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi ïohi namar kata ba ka long kur ka long jait ha ngi Khasi ka long doh long snam bad ka dei ban long kumta. Ka dei ban long kumta. Kam don kano kano ka jingïabakla ïa kata naduh hyndai hynthai, naduh ka long kumba bad haduh mynta mynne. Ka jaitbynriew jong ngi kaba la rim da ki spah spah snem ba ngi la ïohi ïa ka jingkylla kaba bun ha ka ri ka jong ngi bad ka pyrthei hi baroh kawei. Ka jingkylla kiba bha kito ki don, kiba ym dei pat kiba ngin ïaroh ruh ki bun, kiba ngi dei ban kiar kiba bun. Hynrei ka jinglong kyrpang jong ngi ka long hi ka kyntien ban sneng ban kraw ïa ka long briew man briew jong ki khun ki kti ki jong ka ri ka jong ngi. Haduh mynta mynne ngi ïa bat ïa kane ka shim kur shim jait na la ka kmie. Ym shym don ba bakla hangno hangno ruh. Wat la da don ki ingkhong sha langmat kiba lah ban pyrkhat ruh kumwei pat ban ong ba em, lada shim jait na ka liang u kpa ruh ka long hi. Hynrei khlem da ngam jylliew, phi ïohi, phin ïasngewthuh hi lada phi pyrkhat, kan don ka jingbakla kaba khraw katta katta, kaba jur katta katta. Ka shong sang, ka shong ma kan don. Bad kata hi ka long kaei kaei kaba ngi sngew jah burom ha la ka kur ka jait, lada ka don kaba jia kum kata. Hynrei namar ka jingïakhleh bad kiwei pat ki jaitbynriew, lyngba ka jingnang jingstad khamtam, lyngba ka jingshang pyrthei khamtam, ki don hi pat kiba kyrpad kumwei pat. Hynrei katkum ka jingïaid jong ka por, ba namar ka jingstad jong kiba rim kiba stad, ki longshuwa ki jong ngi, ha ka por ba mynta ngi la ïohi jong ka jingdon jong ki dorbar kur, kiba ki rangbah kur ki long ma ki, ki long sharai ïa la ka kur ka jaitbynriew. Da ki kam kiba ki trei na ka bynta ban pyndon burom, ban kyntiew ïa ka long kur long jait, bad ban pynshlur ïa ki khun ki jong ki kur ki jong ki, kin sumar kyrpang ïa kane ka bynta ban ong bakla. Bad kata hi ka long kaei kaei kaba khraw kaba ki la leh na ka bynta jong phi jong ngi baroh. Nalor kiwei pat ki program, ka la don ruh ka jingsam khusnam sha kiba pass bha bad kiba la wan shakhmat ha ki kyrdan jingpule, kynthup kiba paw khmat napdeng ki jingtreikam bapher bapher. Nalor kiwei kiba la ai jingkren ha kane ka dorbar, la ïoh ïa ki kyntien kyntu kynpham khamtam sha ki khun samla ka kur, da u Bah Orin Pyngrope, u Reverend MacDonald Pyngrope bad ka Kong Dibilda Pyngrope. Ka shong ha ki longkmie lane ki kynthei. Na kata ka daw, ko ki longkmie lane ki kynthei, ki pyrsa para, kiba naduh ma ma phi phi la long kmie, la don la ki khun ki kti, bad haduh ki samla kiban sa ïa long kmie, to da ïaleh jymbriew. Da ïaleh jymbriew. Da ïa jymbriew, da peit jymbriew. Ïoh lehse ka kylla long ban leit noh la jong ka ïing. Nangta, ha ka long briew man briew jong ngi, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, to da ïaleh jymbriew. Naduh kiba pli, ki khun samla, kiba dang khie dang san, da ïaleh jymbriew. Mynta kum ki ïing ka sem lane kum ki kmie ki kpa, ki ïaleh shitom ban sah ban jah, ban pynlut ban pynsep, ban buh skur, ban pynnang ban pynstad. Da ïaleh jymbriew, ïoh lehnohei ka spah ka jong ki kmie ki kpa. Da ïaleh jymbriew, wat shim kabu tang ban ïoh ban leit skur. Hynrei pynban phim shym tyngkai lane phim shym leh jymbriew ïa la jong kata ka kam. Haduh ka leit ka wan, ka ïaid ka ïeng, to da ïaleh jymbriew. Kumba ong namar ba syrman hap kren lyngkot, te kane ka por ngan poi sha kawei ka bynta, kata ka long kumba la kren ruh da i president jong ka Sohryngkham unit, ka kur Pyngrope. Ïa ka kur baroh ngi ïohi ha ka ktien ka jong U Blei, kaba uwei u riewkhraw u ong, nga pyndem namar kata ha me A Blei, namar ba me me la jer ïa ki, jer kyrteng ïa ki kur baroh, la ha bneng lane ha khyndew. Ka dei ka kur kaba la jer kyrteng. Namar kata ngi ruh ka kur Pyngrope ka dei ka kur kaba la jer kyrteng. Ma ngi uwei pa uwei ngi leh ngi long ki kur Pyngrope. La ma nga u shynrang lane ki kynthei ki kur Pyngrope. Te hynrei la jer da U Blei. Kumba ong ba ka don ka jingsngewsih ba lada kiwei lehse ki kylla kur noh sha kiwei. La jer. La jer da U Blei. Hynrei kita kiba la pynkylla da kumwei pat, hato mano ba la jer ïa kita ki kur? Ka long kaba ma, namar kata to ïaleh jymbriew ha ka jingïadei kum ka kur, ka long kur long jait. Ha ka long kur long jait. Ngi ïohi namar kata, ha ka ktien ka jong U Blei ka ong ba namar kata ba wat ha ka jingïadei jong ka kur ka jait jong ngi kaba ha sla jong kane ka khyndew, ka jingsneng jingkraw ïa la jong ka kur ka jong ngi, kata ban bat ïa ka jinglong tynrai, ban leh jingmriew ïa la jong kata ka kur bad ka jinglong tynrai jong ngi kum u kur, la pung la u shynrang lane kynthei, ban leh jingmriew ïa kata ka kur ïoh lehse shah tuh noh ha kiwei pat, shah pynkylla khongpong. Ngi ki kur pynruh shynrang lane kynthei, ngi kynmaw U Blei u la mana lypa ha ka jingïadei kaba pher bapher. U shynrang u dei ban long u shynrang, kynthei dei ban long ka kynthei. Kaba i ma ha kane ka sngi ka jong ngi kaba mynta, kaba ïoh lehse ha kaba ngin ym ri bad ngin ym bat ïa kata ka jinglong tynrai. Ngi kynmaw ïathuh uwei u riewkhraw ha ka Baibl kaba la ong ba ka jingbitar ka jong U Blei na ka daw kaba ki briew ki pynkylla noh ïa la jong ka rukom jong ka jinglong tynrai kaba U Blei u la buh hapdeng jong ngi, ha kaba ngi ïa pynkylla khongpong. Don kiba ki kynthei ki leh shynrang, ki shynrang ki long ki leh kynthei. Ha ka riam ka beit, ha ki rukom ka jingim jong ngi, ka ktien sneng tymmen ka ong, namar kata to ïa riam jingmriew bad ïa phong jingmriew ha ki rukom jong ngi, ha ki riam ki beit lane ki bynta ka jong ngi, ha ka khlieh ka jong ngi. Bun sien ka ïai kyntu ïa ngi ba ngin leh jingmriew ki riew tymmen, leh jingmriew ha ka khlieh ruh. Ha ka khlieh nga ju pyrkhat ba ka khlieh ka dei ka khlieh kaba kit lut ïa baroh, ka khlieh kaba don burom, ka khlieh ka dei kaba don burom. Bad ka burom ka shong ha ka khlieh. Te na kata ka daw ïa ka khlieh to da leh jingmriew. Ka tip kur ka tip kha, kane ka dei ka bynta kaba pynlong ïa ngi ki Khasi, kaba ngim lah ban ïasyriem pat kum kiwei ki jaitbynriew. Kane ka tip kur ka dei kaba pynlong kyrpang ïa ngi, bad ka dei ruh ban pynlong ïa ngi kiba sarong pat ha khmat ki jaitbynriew kiba pher bapher. Nga shu ïohsngew ki khynnah samla mynta, haba ki pynithuh ïa kiba ha ïing ba sem jong ngi, jong ki, ki ong kine dei ki cousin. Ha ngi ki Khasi, ngi long kiba kha bad ki ar kmie. Sngewbha nai ong cousin. Namar kata ka dei kaba bakla palat. Ïa ine i ktien cousin nga buh da kawei ka ktien nongwei, kaba ngi ïoh na ki dohlieh, ba ngi shu ong, kaba nga ong ïa kata ka dei ka colonial residue, kaba ngi pyrthuh bud ïa kiei ba ki dohlieh ki leh wat haduh mynta ruh. Bad ki don ki kur ruh haba ki ithuh ïa ki para kur, ki thew da ki khlieh Gandhi. Nga tharai ki sngewthuh lada nga ong khlieh Gandhi mut kumno. Kita kiba bun ka spah kita ki ïadei kur. Kita ba duna ki khlieh Gandhi, kita pat ngim ithuh ïa ki kum ki kur. Ngi la ïaid sha kata ka juk ba ka kur ka shong synjor, ka shong sting, namar ngi thew ïa ka jingïadei kur da ka jingdon jingem ka jong ngi. Dei namar kata ka daw mynne nga khlem pynithuh naduh ba sdang. I nongpynïaid i la pynithuh ïa nga. Hynrei mynta nga shimet nga shim, kane ka dei ka jingpynithuh kaba paka kum u Khasi. Nga kyrteng MacDonald bad nga wan na ka kur Pyngrope. Ka dei kata ka kur. Nga kyrteng MacDonald Pyngrope. Bad ka jait jong nga kam dei Pyngrope, ka dei ka kur Pyngrope. Bad bun sien haba ki jingtrei ne ki jaka pule ki jong ngi, khamtam ha ki jaka trei, ngi shu ong ine i Bah Kharsyntiew, ine i Bah Lyngdoh, lane ine i Kong Lyngdoh. Kata ka dei kaba bakla palat. Kharsyntiew ka dei ka kur, kyrteng dei kawei. Kato ka dei ka rukom ba ki ai ki dohlieh ïa ngi ba ngin bud. Bad shah ïa nga ban shim khyndiat ka por ka jong phi ban batai kumno ka wan kane ka rukom ban khot da ka kur ne da ka jait ïa ngi. Ha ka por jong ka jinglong mraw, jingrim mraw jong ki dohlieh ïa ki dohïong na Afrika, ha ka por ba ki rah shapoh England bad shapoh Amerika, uno uno u kynrad u ju khot lehse ka jait jong uta u dei jong kata ka ïing ka dei Brown. Bad uno uno u kynrad u shong u pulai bad u khot Mister Brown, Mister Brown. Bad haba uta u khlieh jong ka ïing Umdan, kaba mut kumno, na kata ka ïing kaba dei jait brown, un wan. Bad kane ka jingkhot da ka jait ka dei bad ka mut ba ki ju khot ïa ki mraw. Dei namar kata ka daw kum ka kur ngi haba sngewthuh ba ym dei ban khot ïano ïano da ka kur ka jong ki. Hynrei lehse kino kino kiba ïaid nangtei kin ong kong kong tu ba ngi baroh khoit ki longkmie, baroh khoit ki longkmie la rah kti lut hangne. Khot ba kong ruh ba ngi baroh khoit kin rah kti lut hangne. Kata kam ïahap bad kam ïadei ruh. Dei namar kata ka daw buh ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ba haba khot ïano ïano khot da ka kyrteng. Kaba khatduh, kamai ïa ka hok. U Blei Nongbuh Nongthaw u la bhah ryntih ïa ka hok ha ngi. La ka long ka jingpule puthi, ka kamai ka kajih, ka spah ka phew, ïa kano kano ruh u la bhah. Bad kane ka dei ban pynlong ïa ngi ba ngin hun ha ka jingai jong utei uba nalor. Kam dei kata ka por ïa ngi ba ngin dawa raha ïa ka hok kaba ngim dei ban ïoh. Ngi la ïaid sha ka juk kaba wat ïa ka kam kaba ngi ïoh ruh ngi thom da ka pisa. Wat ïa kano kano kaba ngim dei hok ban ïoh ruh ngi knieh da ka bym hok. Bad don ki briew, bun bah ki briew mynta ki thong da ka pisa ban ïoh ïa ka kam ka jam. Ki kren bad kiba heh ba han ban ïoh ïa ka kam kaba dei hok ka jong ki. Bad kaba kham lyngngoh shuh shuh ka long kane, ba hadien ba ïoh ka kam da kaba thong da ka pisa, dang nud pat ban khot ïa ka jingïaseng, ainguh ïa U Blei ba u pynïoh ïa kata ka kam. Nga ju ong ha ka balang kaba nga trei, ka balang Presbyterian Mawkhar, ba haba ïoh kam da kata ka rukom, wat leit khot jingïaseng ainguh ban ainguh ïa U Blei, namar U Blei Nongbuh Nongthaw um ju ai kam da ka bym hok ïano ïano ruh. Ka jaitbynriew jong ngi ka long shisha kaba khraw. Bad ba ka jingkhraw jong ka ka long lada ma ngi kiba don ha kane ka lympung bad ki bym don ruh, lada ngi long ki kur kiba bat skhem ïa ka jingim tip briew tip Blei, ïaid tip briew tip Blei, ka jinglong tip briew tip Blei, ka jinglong, ka jinglah jong ngi ban ri ïa ka bor ka burom ha ka long briew man briew, kan pynlong ïa ka kur jong ngi ka kur kaba khraw. Lada ka jingim jinglong jong ngi kam, ngim lah ban ri ïa ka bor ka burom, ngi im lyngkar ha ka ïaid ka ïeng, ha ka ktien ka thylliej, ha baroh ki liang, ka jinglong khraw jong ka kan hiar noh bad kan long ka kur kaban shah peit beiñ bad shah peit poh. Hynrei ai ba ka kur Pyngrope jong ngi kan bat ïa kata ka nam bad ka burom da ka jingim tip briew tip Blei jong ngi ki khun ka kur baroh. Sngewkmen ba ngi bun ki kñi kiba don ki nongsneng ki nongkhraw ïa ngi, ba ki khun jong ka kur Pyngrope jong ngi ngin im ha ka tip kur tip jait. Ngin long kiba don burom don akor ha ka ïaid ka ïeng, haba ïakynduh bad kiwei ha ka jingim jong ngi man la sngi. Ngin pynmlien ïa lade ban kren ki ktien kiba don burom don akor. Kumba la ong shakhmat, ki da ki nongsneng nongkyntu ngin kiar ki ktien kiba khlem akor. Ngin im ka jingim kaba bha, la ka long ha ka rem ka beit, sngewbha map ïa nga lada nga ñiew ïa kata. Bad kumjuh wat ha ka shongkha shongman. Nga kyrpad bad kyntu ïa kine ki khun samla jong ka kur, kynmaw haba don, ynda la biang karta, ïathuh ha ïing, ïathuh ïa ki kñi, khnang ban ïoh pynkheiñ bha ïa ka kheiñ kha kheiñ man ban lait na kano kano ka jingbakla, ka jingïaid lynti, khnang ba ka kur jong ngi kan long ka kur kaba don burom. Ïa ka dorbar la pynkut da ka jingpynhiar ïa ka lama da Bah Pynrose Pyngrope, Myntri ka kur Pyngrope, bad ka jingaiti ïa ka Ummlong Unit kaban pdiang pynlong ïa ka dorbar ba saw ha u snem 2027. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.